Kapila teli kamut ka Jingsngewtynnad ban lum ne ban Pynlang bat ban ti Bniah ya ki jing tip Shaphang ki stam ba yo ne ki yeng dak bat ki ki snat ba pen poi sti. Kani ka Jingsngewtynnad la tip ru kum ka we na ki ba klie tam e jong ki Jingsngewtynnad ne king of hobbies bat ka balong ru ka Jingsngewtynnad jong ki sim ne hobbies of the kings. Kani ka thau ru ya ka jing lum ki stam bat ka jing nang ban pet itanat iki. Kani ka Jingsngewtynnad ka bala pen shop biet ya bon ki brio ki post ne menta. Dr. Sharma na Shlong ude wayu brio Jingsngewtynnad ya kani kakam kani kalong ka kubor. Namar ka Jingsngewtynnad ya karong karup bat karukomshna ya kistam Dr. Sharma ulas dang shok jingit ya kakam ban lum bat Pynlang ya kistam na do bu udang long ukna red. Ulayat ho ba ujulet chiki dukan ban wat ki envelope tang ban yo ban lum ya kistam bata haki. Henry kani ka jinglum jong u ya kistam ka shune haki senduk jong u daki post nem. Daytat baulay kendo ye way parlok ba kani ka Jingsngewtynnad jong u kalakhi imbyang. You see, stamp collecting when I was a young boy, those time it was a very common hobby. And we were very much attracted to the colors of the stamps. And everybody used to receive letters someday or the other. Many business houses especially, they used to receive letters every day, almost every day. So what we used to do, we used to go to those shops and ask them for the envelope. If they did not give, we used to say, please let us tear this stamp part only. So that's how I used to collect stamp. Haki ni kisnem u Dr. ulay shimbenta haki jingekop bapher bat haki rinsan pen inam hakba ula jobru ya kitakma. Kabenta ba Jingsngewtynnad ban le hak bayadai bat kanika kam kalong ban lum ya ki fiscal bat revenue stamp jong ki jala bapher jong kari ki bedang dons im. Dangshen haka jingekop bala Pynlang ha asam ha ubnai risau menta usnem ula yo ya ka kusnam vermel special price na marbo ula lum ya ka stamp jong ka dharang gadra. If you want to showcase your stamps, you have to prepare exhibits and take part in exhibitions which are held by the Department of Post or off and on, not very regularly. Like the state level exhibition, it's held once in 2 to 4 years. So Northeast comprises of all the states except Assam. Uni uriu pau khmat uba Jingsngewtynnad ban le ya kanika kam lum stam hamiglaya u Dr. ula ai bon ki jingkren ha ke lempung ya phleo jingmot ba ula lejru shabon tali ki skol bani kren Shaphang ka jinglom ya kistam. Katkum ka jing ong jong u ula ong ba kitu ki Jingsngewtynnad ban lum ya kistam ka jingtep jong kiru kayar. Fortunate, I was very fortunate, everything was intact because I had preserved it very well. And that was the day when I restarted my philately. That was, I think, in the year 2008 when I restarted, and till today I'm deep into it and I'm getting deeper into it. Uloong baladan kino ki bakwa ban lum bat Pynlang ya kistam ulong ubakloy ban yarap yaki. I do not call myself an expert, but of course, if you want to collect and exhibit something, you cannot exhibit everything. You have to look for specialization. It may be any topic, but I personally, I specialize in the fiscal and revenues of some of the princely states of India. Bureau Report, DD News, Meghalaya.